Hello paralok baroh, phi ïa long kumno? Nga ngeit ba phi ïa don ha ka met ba koit ba khiah. Te kumba phi tip ba i Iba i la lap ïa u Lam ba u leit kynduh ïa i Kynjai. I Iba i ïam bad i sngewsih marwei marwei namar ba i la ïeit ïa u Lam. Bad i mut ba u Lam u lehkai ïa ka jingïeit jong i. Te kumta i Iba i shu ïam marwei marwei ha jingthiah. Da phone u Lam, im pick. I Iba i pang nud palat haduh katta katta. Wat tang ka bam ruh im bam shuh. I kmie jong i Iba i pynsngewthuh ïa i. I ong kumne, khun, kaba ba phi kylli shuwa na u Lam kaei kaba don sha lyndet. Nai leh seh khun kumne. I Iba pat i sngap, im kren ei ei. Namar ba i la mong, i la sngewsih haduh katta katta. Wat tang ban pick i message u Lam, im treh. I shu ïam beit ha jingthiah, i pyrkhat marwei marwei ba dei ba nga ïeit palat ïa u Lam, ta ka daw u shim kabu ïa nga. To paralok khyndiat, la ju jia ei ha ka jingim jong phi ba phi ïeit ïano ïano shaniah palat haduh katta katta, pynban ki shim kabu man ïa ka jingbha jong phi? Sa ïa comment ma. Te i Iba i shu sah ha jingdum, balei u Lam u leh kumne ïa nga? Te hadien katto katne sngi, wan kai uwei paralok ha ïing i Iba, uba ju ïaleit klas lang. U wan ban kynduh ïa i Iba. Bad u Lam u la ïohi ïa ki ba ki ïashong kali lang. Bad u khie arngut arngut. U mut ba i Iba ruh i la ïeit ïa u. Bad im treh shuh ban ïateh ktien bad u. Mar syn poi kita hajan, u Lam u da ka dur khmat bad u ïaid la ka jong ka lynti. U poi sha jingbylla bad u pyrkhat marwei marwei, balei kein naduh mynshuwa ngam ju ïoh jingsuk. Ha jingim sarsot nga don mynta, shaei ka lawei jong nga, shaei ngan heh, shaei ngan phai, lada marwei nga ïaid khuslai. Ngan nang ban thiah, ngan nang ban deng, nga pyrkhat la kum ban thei ka shadem. Ako jingsuk shaei phadem. Te kumta, katba nang ïaid ki sngi ki por, u Lam u la leit bylla ha ïing iwei i paralok kynthei jong i Iba, iba kyrteng i Saphi. Bad kumta u Lam, katba u dang trei ka kam la jong, wan peit kynsan i Saphi. Bad i ïohi ba u Lam u shongthait. Ka tim, kumno ba trei pat trei phi la heh sa tang ka shong? Kumne te um long re mo? Te u Lam ha ka jingpait dohnud u ïeng bad u trei la ka kam, um pynphai ktien ïa i Saphi. Te kaba nang ïaid ki sngi ki por, u Lam u la shu im tang ha ki jingkhuslai bad u babe ba u ïalang samla biang. Katba u nang trei, wan poi i Iba bad uta u paralok jong i Iba uba kyrteng u James. U Lam um tip ba i Iba bad i Saphi ki dei paralok. Bad kumta ïohi i Iba ïa u Lam bad i ong ïa u James bad ïa i Saphi, utei ei u briew uba nga ïeit bad u shet kylla ïa nga. Te kumta mar syn tip i Saphi ba dei u Lam ba pynsngewsih ïa i Iba, i khot ïa u Lam. Lam, Lam, wan hangne. U Lam u la leit. U ong, oi kong. Mar syn poi hajan, u kyndit ba u ïohi ïa i Iba. I Saphi i tim ïa u Lam. Oh, dei ma me mo ba pynsngewsih ïa i paralok nga? Peit mynta i la ïoh u briew ba kumno, ba standard. Peit ki jaiñ jong u James bad jong me, me phong ki jaiñ ba jot. Kumno me nud ban pynsngewsih ïa i Iba? U Lam um ong ei ei shuh, u shu jaw tang ki ummat. Namar ba i ong i Saphi ba u James u dei u samla i Iba. Tang ba um tip ba u dei tang u paralok klas. U Lam u ong ïa i Iba, wan seh hangtai tyndong, Nga donkam ban pynshai ei ïa phi. I i Bah im treh. I ong mem ïahap kyrdan tang ban kren ïa nga ruh. Wat ju pynmih ka kyrteng jong nga na shyntur jong me ba i ngiah bad ka bym don ei ei bad ka dakaid kynthei, ong i i Bah ïa u Lam. Haba u Lam u ïohsngew ïa kita, u sngewsih bad u mong. U leit noh ban bat trei la ka jong ka kam. Te katba dang ïaid ki sngi ki por, i Saphi i ïohi ba u Lam u la sdang ban tlot bad wan kynsan kynsan ka jingisynei. I leit bad ai umsoh ïa u Lam. I kylli, balei Lam phi lehkai ïa ka jingïeit i i Bah? I ïeit palat ïa phi. U Lam u sngap, um jubab ei ei. I Saphi i ong, batai Lam, ngam tip ka mynsiem nga balei mynta sngi ka kwah ban tip kaei ba don shalyndet. Batai, lada nga lah ban ïarap ïa phi ngan ïarap. U Lam u jur palat ka jingsngewsih bad u la duh soh ïa i i Bah. U sngap, um jubab. Da ka bym banse i Saphi i shu thok ïa u Lam. Lam, lada phim batai ïa ka jingshisha, phin sa duh ïa i i Bah. Namar i mut ban ïateh ktien noh bad u James. Mar shu ïohsngew ba i i Bah i mut ïateh ktien noh, u Lam u ïam hangta ha jaka bylla. Te kumta, mar shu tip ba i i Bah i mut ïateh ktien noh bad u James, u Lam u batai lut ïa ka jingshisha shaphang jong u bad i Kynjai. Kumno u kynduh ïa i i Bah, kumno u leit kynduh khatduh ïa i Kynjai. Bad u ong, nga ïeit palat ïa i i Bah. Nga khlem leh sniew, khlem leh lyndet ei ei ruh em ïa i. I Saphi haba i ïohsngew kaei kaba u Lam u ïathuh shaphang kaba la jia ha jingim jong u, i jaw ki ummat bad i la kular ban ïarap ïa u Lam. Te katba dang ïaid ki sngi ki por, ha kawei ka sngi i Saphi i leit sha ïing i Bah ban leit ban batai ïa ka jingshisha. Pynban i tip ba i i Bah i mut ïateh ktien shisha bad u James ha kata kajuh ka sngi ba la buh ïa u Lam bad i i Bah. I khot ïa i i Bah, i Bah, wan hangne, nga donkam ban ïathuh ïa phi shaphang u Lam. I i Bah i ong, ngam kwah ban sngap ei ei shaphang u Lam. I Saphi i khot shi khot ïa i i Bah, tangba im treh, i tim pynban ïa i Saphi. I ong kumne, balei mo pha, Lam, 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 pha la sngew ïeit palat ïa la jong. Te ïeit noh pha, wat ju wan kren ei ei ïa nga shaphang utu u ksew. I i Bah i phet, i leit ban shongkai bad ki kmie ki kpa jong i. I Saphi i ïohsngew ba i i Bah i ong kumta ïa i, i kyndit bynriew ba kumno ba ma i ruh ïa ki nongtrei la jong ha ïing i kren kumno, i kren jot ïa u Lam, i kheiñ kum ki ksew ïa ki baduk. Hangta i Saphi i kyndit bynriew, i ñiah ka kali la jong bad i ïam. I sngewthuh ïa ka jingleh heh la jong bad jingsngew ba heh jong i. I leit sha ïing mane ban duwai ban pan map ïa ki jingbakla jong i. Bad i la rai ban im noh ïa ka jingim ba thymmai. Te ynda i Saphi i la poi ha ïing, u Lam u la ap ïa i bad u la kylli, phi la batai kong ïa i i Bah i ong kumno? I Saphi im lait kren ei ei. U Lam u ong, sngewbha seh kong, batai. I Saphi i ong kumne, Lam, i Bah im kwah ban sngap ei ei shaphang phi bad i kmen bha bad u James, 24 tarik kin ïateh ktien noh. U Lam mar shu ïohsngew kumta, um nang shuh ban leh ei ei. U sngap bad u ïaid noh sha ïing. Ynda u la poi ïing, ka kmie u Lam ka kylli, balei khun phi diaw kumne? Jia aïu Lam? U ong, em phi mei, nga thait palat ba khia ka kam ha jingbylla. Te u Lam u thiah noh, um nang ban ïoh thiah. Ha jabieng jong u 30 jait ki jingmut jingpyrkhat ki wan. U shu peit ki dur ba ki ïashon bad ki message ba ki ïa text bad i Bah. Bad u shu jaw tang ki ummat bad u ïoh thiah la ka ïoh thiah haba peit mobile. Ngam tip phi dang kynmaw ne em ïa nga, kumba nga kynmaw ïa phi. Ki dur ki messages ki jong phi, nga la delete hynrei ngam lah ban klet ïa ki. Te katba dang ïaid ki sngi ki por, wan i i Bah bad u James ha ïing i Saphi. Te i Saphi i mut kren ïathuh ka jingshisha shaphang jong u Lam. Tangba i Ba i shu wan ai ka invitation card bad i mih noh, im kwah ban kren ei ei shaphang u Lam. Namar i mut ba u Lam u shet shukor ïa i. Katba nang ïaid ki sngi ki por, i Saphi la sdang sngewtynnat ïa u Lam namar u long u briew uba trei hok, ba trei shitom, bad u briew uba don akor don burom. I pyrkhat marwei marwei, lada i poi bad u Lam katno i kmen. I rymmuiñ marwei marwei katba i dang peit ïa u Lam ba u dang trei. Ïohi u kpa i Saphi, u kylli, balei khun phi rakhe kumto marwei marwei? I Saphi i ong, em phi pa, ym dei ei ei re. Sa tang shi sngi ar sngi ban ïateh ktien, i Ba i wan sha ïing i Saphi. I peit ïa u Lam, i kylli, shano uto u don? I Saphi pat i ong, i Lam i kham wan trei. I Ba i shong bad i Saphi. Te hangta ïoh lad i Saphi ban batai kaei kaba jia bad kaei kaba i Ba i bakla pyrkhat ïa u Lam. I Ba mar sngewsih sngew kumta, i wad ïa u Lam, i mut ban leit sha ïing u Lam. I Saphi im shah namar ba bym palat u slap. I phone ïa u Lam, u Lam um shim. I lynga i pisa, ka mynsiem jong i kam ai lad ban ap sah haduh da rang u slap. I phet na ïing i Saphi, i mareh da kjat sha ïing u Lam bad i shah ha u slap ba bym. I Saphi ruh i bud nadien ïa i Ba bad i shah ha u slap. Katba nang ïaid, i Ba i la jied lut baroh shi rynïeng. Mar syn poi ha ïing u Lam, i ïohi ba u Lam u shong bad i khot nadien, Lam, Lam. U Lam um kren. I Ba bad i Saphi ki lyngngoh, balei u Lam um kren? Ki leit hajan, ki ïohi ba u Lam ba u la dep dih da ka bih. Hangta i Ba i lynñiar, i ïang, Lam, map ïa nga Lam, nga khlem sngap ïa phi. I Saphi kumta, wut wut i phone ambulance. I Ba i kren ïa u Lam. U Lam ha kata ka por u dang tep briew bad u la tlot bha. U Lam u ïam bad u ong, i Ba, nga kwah kynduh ïa i Kynjai. Ym dei ba nga shet shukor ïa phi, ma nga kwah ïa i palat ïa i. Ngam don jingmut sniew, nga ïeit tang ïa phi. I Ba i ïam, Lam, nga ruh nga ïeit tang ïa phi. Map ïa nga, nga khlem sngap ki jingkren jong phi. Hangta u Lam u rkhie bad um tip briew shuh. Hadien shiteng kynta, poi ka ambulance bad kit wut wut ïa u Lam sha hospital. U Lam um tip briew ei ei shuh. Ha kata ka por, i Ba i ïam bad i kdup ïa i Saphi. I ong kumne, nga bakla shisha Saphi. Duwai lang seh na bynta i Lam in lait na kaei kaei ka jingjia ba sngewsih. I Ba i ïam bad i Saphi i ong, pyneh seh i Ba, sa tang ka jingïeit ba shisha jong phi kaban ai bor bad pynkoit biang ïa u Lam. Ynda i Ba bad i Saphi ki la poi sha hospital, i Ba i ïohi ïa ka kmie u Lam. I kdup, i ong, map mei, nga khlem sngap ïa ka jingpynshai jong i Lam. Nga pynmong, nga pynsngewsih palat ïa i. I kmie i ong, ym lei lei khun, baroh ba bakla, u Lam u la don ha ka jingsumar, un sa koit khun. Ka jingïeit jong phi kan sa pynkhiah pynkoit ïa u. Hangta habar ka ICU, i don i Saphi, i Ba bad i kmie u Lam. Ki ïa ap bad hangta poi u James bad ki kmie ki kpa i Ba. I Ba i ïathuh kaei kaba la jia bad i kmie, i Ba i kdup ïa i kmie u Lam bad i ai mynsiem ïa i. Te kumta wan ki doktor kiba heh ba heh kyrdan bad ki ong, sa tang ka mon ba na jrong, la jynjar ma ngi ban sumar ïa u Lam namar ka bih ka la pur stet palat. Hangta i Ba im tip briew shuh, i jaw sa tang ki ummat. I Saphi i ai mynsiem ïa i ba u Lam un sa jem. Hangta i Saphi i ai mynsiem ïa i Ba ba u Lam un sa jem, ka jingïeit jong i Lam ka sa pynkoit. Bad i Ba i shu duwai beit hangta ha hospital, i pan map ïa ka jingleh jong i. Katba i Kynjai pat i la koit bad i la jem. I phone ïa u Lam namar i kwah ban ïohsngew ka sur u Lam. I pick i kmie, i ong, hello. I Kynjai pat i ong, phi dei mano? Ai ïa i Lam seh khyndiat. I kmie i ong, u Lam, u Lam, u Lam u don ha ICU. I Kynjai i lyngngoh, i kyndit, balei mei? Jia aïu ïa u Lam? Ka kmie u Lam pat kam kwah ban batai ba u Lam u la dih bih. I ong, ba u shitom khun. I Kynjai i la tieng, i la syier ka mynsiem. I kwah ban wan peit ïa u Lam, im ïoh lad. I ïam marwei marwei, balei Lam, jia aïu ïa phi? I ïam marwei marwei, ka kmie i Kynjai kam shah ba i Kynjai ban mih na ïing. I shu text ïa u Lam. Bad ka kmie u Lam ka ai ka phone ïa i Iba. Bad i reply i Iba. Te i Iba i la tip shuh shuh shaphang jong u Lam bad i Kynjai. Bad i pyrkhat ha la jong ba i la leh kaba bakla ba i kham sngap ïa u Lam. I la kwah noh sa tang ban pan map na u Lam. Ynda ki doktor ki mih na kamra ba sumar ïa u Lam, ki ong kumne, u Lam um lei lei shuh. Mar shu ong kumta, i Iba bad i Saphi ki phuh ki kmen bad ki sngap ïa ki jingkren jong ki doktor. Bad ki ong ïa ka kmie u Lam, kong, balei u khun phi u jynjar palat ne, u sngewsih palat ne? Kynmaw mo kong, u Lam nangne shakhmat suki suki un sa klet lut ïa phi seh baroh. Mar shu ong kumta, baroh ki lyngngoh bad i Iba i ïam. Ka kmie u Lam kam tip briew shuh ha kata ka por. Te paralok, u Lam un sa klet ïano trai, ïa i Saphi, ïa i Iba ne ïa i Kynjai? Kaei kaba sa jia, kaei kaba sa jia, sa ïa peit ha ka part 5 mo. Baroh sa ïa like, subscribe. Pyrthei jong ka jingjynjar. Ban im shuh ruh kein ngam kwah. Pyrthei jong ka jingjynjar.